Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate shillong. Ya kini kinong tray sorka, ki officer barok jong ka state government, batlo jong ki public undertaking, nado lasmi nengkong, ki day banlik joint tray mo, ki officers, ngakren ki ka level jong ki gazetted officers. Barok menta kabamut 100% ki officers level ki day ban report no sya laki jong ki office ki jong ki hakabe day pat baki staff ki baha haka group C baka group D ka sarkar kalarai ban sya bakin letre tan haduk live whole live percent laki don sispa mut kabamut live whole live mut ki day bat boy sya jing tre bat ya kani lasane au chief secretary rengkat bat kini ki officers ki ba pet ya ki tenap ki directorate ki ba pair ba kin work out ya kani khnang ba kan long on rotational basis.